Kublai phi prolog kane kadai ka poitri ching en tang hapi shisha tang hapi. Tang hapi shisha tang hapi ching e chonga ngala IT. Wanom araten shu ba en dai tang ya phi marwei ngala chir. Kumbaka sngi ya perthei ka ai ching shai ngaru ya phi ching e shisha ngan ai. Ale wan hachan ngan krup ya phi ching e arngut ngin yang sakhi. Marwei ngatmang lada klem ma phi bandon hachan ngakwa lenter kisngi. Dei tang ma phi ching e chonga nangkong kisngi hapi ngalapla. Haperthei ngalong thli lada klem ka ching e chong phi. Ngala e no ya ka yeng imei ipa ban ya shong ya sa bat phi shirta. Ngahun ka mesem hasnda chong phi ngalang a ka mesem lada chengai na phi. Tang hapi shisha tang hapi ching im chonga ka kemen lenter kisngi. Lada reuspa ne duk, lada cencar ne sung, lada pang ne sitom, namata chong phi ya kita ngan thom. Phiru ba e wan le kaya nga, ching e chisha to ne sirta. Ching kular to ban kumbangila smai, hado bakut kisngi ai kan pharnai. Ching e bakordor tam hasla perthei kum ma phi ngamnom shem hai. Tang hapi shisha tang hapi ching e chonga ngala IT. Kublai Shibun.